Nakaliang jonga kumu Chief Executive Member ka Khasils Autonomous District Council haringkat bat ki Executive Member jong ka Executive Committee ni wanra ka Jingai Khublei bat kerku kedro ya ka hima khairim ka ba penlong ya ka Shad Nongkrem ha ka arterik unai wing ka blong shibenta kum ka Shad niam ka ba ni tip ha bat ila sakhi la bunsnam keblong shibenta kum ka Shad niam habedip kariti kedustur te nakaliang kejungi ni ai Khublei ya ipaim Dr. Balajit Singh Syiem ringkat baki bakrau bat ki menteri baro jong ka hima ba ai bakani ka Shad Nongkrem ka bamentau snam kan long ka bayai bet ya renti ringkat ki jingkurku kedro wat ru ya ki khun ki hajar hapok ka hima ba kerman scam ba ketika sengi kan long ka bayai bet ya renti Khublei shibon